Kublai phi baro ni plian so bha ya phi ki bajum len ban snap ban sha shkor ya gane ka program ka bakarpang ka ba wan ra sha phi da ka good news tv jong ka jing seng samla KGP sinot sep ni gane ka program wan ban mane nyai ngu yo play bo pla ba ingi sin bang yo ban snap bang yo ban sha shkor po jing ka step ka ta lang ba gane ka khubor ka jing yo puson ka balang kot kabala ngalawan ra shapi kabadei ka phang utlit bat kabor chongka bat kabala pensyong nong rim na kashi thiu jacob kalnong kabalai kadakhat kabasan kabang kumtaru utlit ulong tang idakhat ibarit hanrei ushat kren kraw hakme katno kashi stai ba iding ibarit iban me no Parlok hatu ngila jupar khat em ka ka daw kabawan ra ye ki babun ki jing bom ye smut ho jing mut ki jing pat ki jing kisam ki jing bun ka jing ya shun ka jing ya isi para briu para jat ban riu bat kum ta ter bat ru jia ka jing pendu jing kerman yano re yano kini ki jia bun sin dei namar uni utlit ubangi grand Kaktin kajong ublay hakashiti u Jacob kalnong kabas lai kadakhat kabasand kapan kan mau yangi ya kata ka kabor jong utau thlit wat lo long ubarit ru udon pat ya kabor kabakraw u Jacob kum unong tho ya kane kashiti upen seryem ya uthlit kum ita iding ibarit hendrai haba ailat ya be instansyar in bamdu ya ki baro u Jacob ukran shai bakamlong kabasuk ban sansyar ya uthlit bat ladala ban sansyar uong uneken ulong ubreu ubajanai ubala ban sansyar ya kamet baro kawai ngisngau thu hangni hadu katnu kata kajing klanbor uthlit hakitu kipor kadon kajing yashrut uwei kadon kajing no shiliang ban kham itang ya kita ki bangi kham snu tenat bat kadon ru kajing yabishni uwei laong ba Jacob utho ru shaphang kita kinong hikai ki badon hakata kapor bat ki badon ru ya kabor ban kurent bat ban hikai bat dagane kabor kabamaki ki dont bunsin ki jingkren ki jongki kilong ki basngo kraw ki dap ka jing sngo he ka jing sngo meng bat ki don ru ya kata ka jingkren siat bat kine ki wan ra ya ka jing sngo diao bat ka jing sngo po ka jing sngo du mensim ka pen sngo si ya kita ki bayo sngo bat ki basngap namar kata u Jacob utho ya kani hakadur jong ka jing maham namar uyo i bat usyam baki babun ki pendan kam bakla ya uthlit ban kran bat kham tam habaki don hakabor bat hakapor baki yo ban kran kapalawan ra ya gajing plu ka bakraw hapdeng gajing ya dei parabriu bat gomju aga em lang salang bat kalandong ka banengkong ka dakhat ka arpun riu ukren shaphang kata ka jinglong riu play ka bathala lamda om syam sanshar yala uthlit kumta ka basumar batte lakam ya uthlit ka penpauru ya kadak jong ka jingsan ka bapura ha ka jinglong jing em ka bakan jaman sim lok pa it ni em hagini gisgi va hakabana du bangi dangki man step hadu bangin dathia daki babun ki kantin yo sngo bat komju ru ngi kran ya giwai namar baka ketin kembang juong baka long kabayo omdan kam banda siu dakador kumta kadon haka ya kata ka jinglat lut bangila ban kren ki bangi ngi don syapo bangila ban kan kwa ban pen pau shigiwai bunsin kani ka jinglat lut ka penklet yangi bandat heu haswa ban kren
ngi kalalong lan haga jing keren ga jongi judan kipor bangi ju ongru kadai tangga nia biria kadai tangga khana biria omdan jing ma ei hrei hakani ka step ka bamanta ka kutin jong ublei ka ban kan mau yangi shapang ka bor jong kita ki kantin ki babi no na ni uthalit ujongi kapapan kan mau yangi banginda husiar komno bat ka ka bangi keren shakiwei namar ngim tip kata ka bangi keren kala pan pen tu jingkermen kala ban pen sngusi ikiwei wat kala ro ban pen randin pen kan randin no ikiwei dan kipor panamar ki twin ki bangi keren ki long daga jing bitar kabami nang ta kalong ka jing pat jing pra la kalong ha ka jing yadei siing sisam hanmen para bat kom ta ter baru ha ka jing yadei paralok ka jongi bunsin ki kmi ki kpa teng teng namar ki kantin ki ba maki ki kren ya ki khun ki long barbor da ki kantin tim si tim tla bat jer da kanu kanu ka kerteng ka bam snu tenat ban khot ya ki khun jong ki kabu ya ka jing sadak ha ki do nut ki jong ki bat ha ka jing mut jeng perkhat ki jong ki wat anda ki la he la san ru ka ba manga ma phi shisin ngila pruit dak da ki kantin ki ba khor ki kantin ki ba tim si ha ka do nut ka jong ki babun ki khna manta bompat ikop idur bat isuru hanrei nakini ki hap ki barit ki me ki kantin ki bom sku tenat bat kada penpang nuru shisha ban sngap haga ba khaddo lada an kali yaki nangno kinang yakita ki ketin se ki ketin sang kajubab kajongki kalong baki yok sngo ba ipa itim ya imei kinmen kitim ya ki para bat ki bahe ki basan ki ya kren shong shit paramaki hendrei ki hap ki ba it ki jongi kilong kinong but perthu ya ka ka baki yok ki yok sngo ka pelong ru ya ki ban krend ya kata ka ba maki ki yok sngo perlok namar kata kaktin kabangi kran kadai maka kapapan pha kumju ru kaban pen pra tungin kan mau ba ombet ban kran ben ombet ban kran siat ombet ru ban timsi ombet ru ban kran arsap ombet ban kran sarong ban kran tomet yano re yano yo bagata kabangi kran kan pen sngusi iki bayo sngu ya kita ki ktuen ki bangi kran bat kata kabami no nakasuntur ka jongiru kan pensniu no ya kata kador kadar ka jinglong kabajanai kabadon hapo jongi namar ka kabami no shabar kadai ka tenrai ka jongka kadai nakadok nut ka jongi kabadon shapo jongi namar kata la dami ki ktin sniu to tip pakadon ka ka basniu hapo kadon nut ka jongi bargaktin ka jong ublei haki probab kalanong ka bakat pra ka dakot ka bar phui ka don pan kan mau yangi ka jingyap bat ka jing im kilong hakabor uthalit bat kita kiba it ya u kin bam ya uso jong u nang ta kalanong ka bakat ar ka dakot ka bakat pra don kiba kren thurmur kum ki jingdong ka wat hanrei uthalit jong ubastan ulong ka jingkhia ublay nyarap un pensat bor yangi langba jogani ka step ka bamanta pak langba jogani ka sngi ka bamanta ngin yalet ho blay ka jingduai ngin ni duai ablay ngi aingu yame na mar ka jingdon rengkat ka chongme ya ka bame sha sngu bha yangi ban sha shkor ya ka jing pusan ka balangkot ka jogani ka step ka bamanta bala bangi yo sngu te try ya ka bor bat ka dor ka jong uthli ta ablay yarap yangi ro bangin panan kam ya uthli jongi te try ha bangi kran hangno ablay bangin kran ya kita ki kentin te try ki ban long ki ban pan sku hai ka man ka jong me bat yarap ingi te try bangin sku thu te try ba uni uthli je balong de khot uberit ulong ka bor te ablay ban pan pra ya ki yang ki sam ka jongi hoi tu don ro ka bor te try la dangi nang man panan kam uban pan bahapat ya ki yang ki sam ka jing ya dei ka jongi te try
Shimti ka por badang sa baro shimti yu thali batolot ujongi alam te try hikai begin nang ban kuran ablay namai gini baro ngidam ngipan ngi khat kar pada kerteng jisu idwai mentah padala kartaru amen.